utrai Jisu yarap enga hakane ka por ke bekenta ngan sam me ka khubor ke jongme ra enga ki kamra ki bahaneng pensum pensait enga kan tha enga rang bau runga ding belai jongme ika dok not jonga bat yu thlit jonga yarap iki khon ki ba suspa ki jongme ki ban sha skor ban yo sngyaw ika khubor ke jongme kar khui ki langba kane ka khubor ha kane ka por ke bekenta ha me ngada IT ablai na me ko Jisu be ngada pani kene baro ha ka kerteng ke em ka badan ka bor utrai jonga u Jisu bana Nasaret. Hallelujah, hallelujah. Yero utrai pikwa ban yo pediang ban yo diang ki jingker khun na oblai pikwa ban mat ban yo mat iki jing bha ki jing isnai ki jong trai pikwa bo blai un le ki kamba aga jing em ka jong pi kumno pin yo pediang ki jingker khu ki jong blai kumno pin yo mat iki jing bha ki jing isnai ki jong trai kumno blai un le ki kamba ha ka jing em ka jong pi kane ka khobor ha kane ka por uman sim ko yu ai na wan ra ban sama preng jong pi Shuang in poi kane ka khobor ko kilong kpa kilong kami ki khon samla kan theba chanrang ki hap ki barit nga ong ye pi nga ye wer ye pi belait ka por ba koridor jong pi bat nga ha kane ka por ban shach kor ban yo sngyaw ban priang ru ine ka khobor ka jong trai nga nget kane ka khobor ka jong lai pin yo mat ki jingker khu pin yo priang ki jingker khu namar nga syam ga GM jonga ngamat ega GM jonga lengba ke ketien ke jong trai ka ba ngamat ke jingker khu ka ba ngayo pdiang ke jingker khu hallelujah yero it try tanga yo weri pia ke ka por ke bekenta shuangin poi ke ka khobor nga pdiang e nga pdiang sngo bhai pi baro uwai powai ha ke ka por ke bekenta daga GE ke jong Jisu daga GE ke jong belai jonga jong pi u Jisu bana Nasaret daga nega GE ke banga pediang nga pediang sngo bhai pi ha ke ka por ke bekenta nga ai ku blai e pi ki long kpa ki long kami ki khon samla cantation rang ke hap ki baret wai po wai baro jong ke ka por ke bekenta ha ke kerteng ke baem bat ke badan ke bor utrai jonga u Jesus Christ u bana Nasaret nga ai ku blai e pi ha ke ka por ke bekenta tungin ya poya ke benta ban ya shashkor ban ya yo sngyaw ban yo pediang ike jing kerku ke bakan jaman sem bakilong ki khubor ki jong blai ko meneng ong ipi pi kwa ban yo pediang ki jing kerku no blai pi kwa ban yo mat ki jing bah ki jing isnai ki jong trai pi kwa blin le kamba ha ka jing em ka jong pi kum no pin yo pediang ki jing kerku no blai kum no pin yo mat ki jing bah ki jing isnai ki jong trai kum no bo blai un le i kamba ha ka jing em ka jong pi shimat ta ha ka ka por ban puli lang bat nga na ka ktien ka jong blai ka ktien ka jong blai ka bangadon puli pedang yung pi ka ka por ka bekenta kata ka dei na ka sam lai punyaw ka de khot ka basaw kini kintien kini ki ktien kidai ki jong blai ka baning kong hi kene ka de khot ka kren ni ka GM jonga ka kren ni pi ki ba yo snyaw ka kren ni pi ki ba pdiang ka kren ni pi ki ba shashkor ha kene ka por ka bekenta snap ngan puli to pen snyaw bha yelade how try de un ai hame ki jingkwa ka dok not ka jong me kene ka ktien ka jong belai ku meneng ong ipi ka kren neng kong i ka jing em ka jonga ka kren ni pi ki ba yo snyaw ka kren ni pi ki ba shashkor ka kren ni pi ki ba pediang ktien ka jong belai ka ong kum ne to pen snyaw bah yeladi how try de un ai hame ike jingkwa kata ka dok not ka jong me
Haka jing em jung ikum ubriu. Haka jing em jung ikum kibriu. Ladang imat ke jing duk ke jing kerdu. Bunsin ngipan ke jing kerku na belai. Nyong ablai penerus pak yagi. Ablai pendak ke jing don kam jongi. Kata ke bangi pan ke jing kerku na belai. Habangim don kam nyong ablai penyo e ngaka kam. Kerku belai yang ngakwa ban yo pediang ke jing kerku. Ngakwa ban yo diang ke jing kerku. Name mende kerku yang ngipan ki jing kerku no belai. Bunsin ngipan no belai ki jing kerku. Ki don ki kong. Lada kim don kun. Ki yam ki pai donot ki jauh umat yung ablay kerku yang ngakwa ban yo pediang ki jing kerku. Ngakwa ban yo diang ki jing kerku na me. Ai ngakiku. Bunsin ngi kibriu. Haka jing em jungi kumu briu. Haka jing em jungi ke jing long ke jongi, ke jing mut jongi, ke donon ke jongi. Ngi kwa tang ki jing kerku no belai. Ngi kwa tang ke bau blen kerku yang ni kwa bet ban yo pediang ban yo diang tang ki jing kerku no belai. Ketien jom belai kum no ka. Ketien jom try kum no ka keren. Ketien jom belai ka ong kum ni. Kebaning kong. To pen sngau bahaya la dia hau try. Tiun ai. Ike jing kwa ka dok not ke jong. Ki jing kwa ka dok not ke jongi. Ban yo pediang ki jing kerku no belai. Ban yo diang ki jing kerku no try. Hari bunsin ngi kibreu. Ngi kwa tang ki jing kerku. Nga ong ipi ha kan kapor. Shua bapin pan ke jing kerku no belai. Shua bapin wan hau try. Ban kerpat yo try. Ban pan no try. Ki jing kerku ha ka jing em jong pi. Pi kwa ban yo pediang ban yo diang ki jing kerku no try Jesus Christ. Nga ong ipi. Pet nang kong shua ya lagi. Yit nang kong shua ya lagi. Yo li singi pantang ki jing kerku no belai. Ka jing em jongi nang laptop. Yo li si ka jing em mo breu. Yo li si don na preng jong pi. Pi pantang ki jing kerku no belai. Ka jing em jong pi. Nang yai im bat ka pop. Nang yai le i ka pop. Nang im ki ai ki jing ja clear ka perthai. Shua ba pin pan ke jing kerku no belai. Ba pin yo mat, ba pin yo pediang ke jing kerku no try. Pin yo diang ke jing kerku no belai. Ka Bible ka ang. Pen sngop ha shua yo try. Pen sngop ha shua yo belai. Kum no pin sngop ha yo try. Kala bamut shua. Pan map shua ki pop jong pi. E no e ka pop. I no ki kam sngop ha perthai. I no ki jing ja clear. Jong ka ne ka perthai. Pet yap. Na kelenti jong soitan. I no ki jing i jeli ka ne ka perthai. Onda pila dap ya suk bat oblai. PM ka GM ka ban i yo jisu. PM ka GM ka ban syakri yo jisu. PM ka GM ka ban mani yo jisu. PM ka GM ka ban kok ngo yo jisu. Pi pen sngo bahai ka mon jong belai. Pi ya ya kalanti ka jong try. Pi ya ya kalanti ka jong belai. Pi pen sngo bahai ka mon ka jong try. Onda belai u chem sngo bah. Ika GM ka jong pi. Onda belai u chem sngo bah. Ki jinglong ke jong pi. Ando belai chem sngo bah. Ki jing tre ke jong pi. Ki jing kwa ka dok not ke jong pi. Om don ke bamla hau belai ban jubab. Om don ke bamla hau belai ban jubab. Ika jing kwa ka dok not ke jong a. Ke jing kwa ka dok not ke jong pi. You know it right. Hallelujah. U belai fitim na. U belai long babah.
Ublay long badap de ka jing e. Ubadon ka jing sngau sung e. Ka donut ka jo blay. Udah kuat ban deker ku te yang e. Ublay ukuak ban kerku yang e. Pinyo pediang gi jing kerku, pinyo diang gi jing kerku no blay. Lang ba kata ka jing em. Ka jonga ka jompi. Nginang ban pen sngau bahayo trai. Kin man ki para banget pe e ki kon basus ba jom blay. Kilong kepa kilong kemi. Ngakan tuye pi bat ngaya weri pi. Wat penlong ya donut jong pi. Ki bakwa tang ki jing kerku no blay. Lada pi kwa shisha ka donut ke jong pi ban yok pediang ki jing kerku jong blay. Ban yok diang ki jing kerku no blay. Pen singau bahayo Jisu. Pen singau bahayo blay. Ando blay chem singau bahayo. Ando blay lo singau bahayo. Ngaong ipi. Om dan ke bamla hau blay. Baro kilong ki bala. Hau try. Banda kerku ipi. Banda pendap. Ike jing don kam jong pi. Ban weng ke jing dup jing kerduk jong e. Ban ai kita ki kam ki jam ye pi. Ban ya rap ye pi. Ban ai kita ki khôn. Om dat te bam la hau blai. Pej ke Sarah. Pej ke Hana. Ublai lek ki kam ki bakrau. Une ublai bangi syekuri. Une ublai bangi dia. Une ublay ubang imane. Ulong bakrau. Ubakrau. Ubakrau. Ubala. Banle. Omdan ke bamla. Hakamat ke jong try jong. Uji Yesus Kristus. Hallelujah. Yero it right. Bonsin. Ngeki breu. Ngikwa. Ban yok mat. Iki jing baha ke jong belai. Bat ike jing isnai ke jago. Nga ong ipi. Nga kentu ipi. Nga yawe ipi. Kene ke jing em ke jong. Kene ke jing em ke jong pi. Ngiri bandon. Hakamon ke jong try. Hakamon ke jong try. Ngin ya kat kum kamon jong try. Ngin im kat kum kamon jong try. Ngin da try kat kum kamon ke jong try. Long kamon jong me hakan deu kumbaha bene kamon jong me ke GM ke jong onda kan ke GM ke jong pi kala don kamon ke jong try pin yo ma ke jing baha ke jong try pin yo i ke jing baha ke jong try pin yo ma ke jing snai ke jong try ujisu kum no Quran ujisu ong kum ni naga gospel jong Matius Henry ulunang dekat ke balai tolai. Henry punya wat shua. Ika hima ublay. Bat ia kata ka hok ka jebu. Dia yakini ki ai baro. Ngan sai lengtam. Yapi. Kini ke ketin ke jingkular ke jong blay. Ke ketin ke jingkular ke jong blay kalong ke baskam. Ke bah ai bat ke bah amen. You know it right. Pikwa ban yok mat ke jing baha jong blay. Pikwa ban don ke jing baha ke jong try. Pikwa ban im ke jing baha ke jong try. Pikwa ban mat ke jing isnai ke jong try. Pikwa ban don ke jing isnai ke jong try. Nga ong pi ka Bible ka ong ngai pi. Ujisu Quran ngai pi. Ngin wat shua. Ye kata ka hima ke jong. Jisu ong kum ni. Anda pila syam ni kata ke hima ke jengu haka donut ke jong pi. Anda pila pediang kata ke hima ke jengu haka donut ke jong pi. Anda pila don haka hima ke jong try. Pidon haka jingsin syar ke jong Jisu. Pidon hapa deng ke jingelam ke jong mensim koi. Pila nang te. Bat pila tip ruban ai ke hok ke jong. Kat ba pimpat pediang ke hima obalai. Ke hima ke jong try 4 don ke donut ke jong pi. Lada pimpat don ke hima utrai. Lada uji sumpat yok ban sin syar pi.
Pi menang ban ai syuai ka hok ka jom belai. Kat bangin patna ban ai ka hok ka jom belai. Kat bangin patnang ban ai kata ka hok ka jom belai. Ngong pi. Di kalang tam pin pat yok dia. Pin pat yok diang ni kalang tam. Jisu ang kumta. Pin ya wat syuai ka hima ka jom. Bat ya kata ka hok ka jom. Onde pila la ban ai, onde pila nang ban ai, onde pila tip ban ai ka hok ka jom belai. Ya wat kuslai. What ship te? Yakin ki ai kai baro ong utrai. Ngans ai link tam if. Hadu da tam. Hadu da tam ai. Yero itrai. Pen ong if. Pin ai ka hok ka jong trai. Kabaning ko. Kani ka jing em jong pi. Ublay uday hok ban yok. Ublay uday hok ban sinshan. Kadonut ke jong pi. Ublay uday hok ban yok kadonut ke jong pi. Ka jing em ke jong pi. Pi di ban im. Kat kum ka ktien ke jong belai. Di ban yai. Kat kum ka ktien ke jong belai. Ko ngo ki an ke jong belai. Ki ai ki an ke jong trai. Ki an ke jong belai. Ka de ka ne ka ktien ke jong trai. Ande pila yai kat kum ka ktien jong belai. Pila im kat kum ka ktien ke jong trai. Pila le kat kum ka ktien ke jong belai. Pi ai kata ka hok ka jong belai. Hallelujah. Ande pila tip ban ai ka hok ka jong trai. Jisu ang kum no. Namar ula snyo bah. Bat ula chem snyo bah. Anda lo chem snyo bah. Anda ula snyo bah. Uang kum ne. Yaki ai kai baro. Nganda ai leng tam. Unda ai hado da tam bat hado da shlai hado bamda nyam jakashu un ai. Pikwa ban yo man ke jingkar khu ke jong trai. Pikwa ban yo pdiang ke jingkar khu jong trai. Pikwa ban yo diang ke jingkar khu jong trai. Ando trai una cham sngo bha ke jingem ke jong pi. Pin yo pdiang ke jingkar khu jong trai. Pin yo diang ke jingkar khu jong trai. Hado da tambat hado da shlai. Pin em ke jing bha jong trai. Pin don ke jing bha ke jong trai. Ha ke jing isnai ke jong trai. Hado da shlai ang ka Bible. You know try. Hado da shlai ang ka Bible. Unda ai kerhai. Una boleh bagi syakui. Udah kuat bandekar kui fi. Di jingkar ku. Kuat ban ai yang aku ban ai fi. Ngede gi khon gi jong. Mau ulang kupa jong ga jing pat. Kupa jong ha jong pi. Ngadan ban ong fi. Pi kilong kupa kilong kami. Pi dan jing tumo kum no gi khon jong pi. Pi kwa bagi khon jong pi kin man ba, kin roi ba, kin san ba. Kalau wei ke jong ki. Pi kwa bagi khon kalau wei ki khon jong pi pi kwa bakin kiu kerdan. Bakin hek kerdan. Bakin man ba, kin roi ba, kin rus ba. Kadonut jong pi ki kepang ki kemi. Kum kata ikikhon. Kat nutam. Une ubai i jangan ubai i jepi. Ukupa jonga jompi. Uji Yesus ubana Nazaret. Udah kuat yang IP. Udah pelanru yang IP, udah temur yang IP. Bangin don haga jingkar kujo. Haga jingdap kerhai ke jingkar kujo. Haki jing bah ke jemo. Haki jing isnai ke jemo. Jisu. Ukwa yang IP. Panwan ra. Haka tuway ke jingkar ko. Hallelujah. Hallelujah. Yero itry. Haka ni kapuar nga ong IP. Peg. Haka jing em jang ikum preo. Om dengin pantang ki jingkar ko. Kabangin mat hakadong. Jisu ang kumno. Haba pia i sika bakarahai kispa.
pi ki paramarjan jong pi ki kerhai ke sepak. Tu Jisu ong kumno ken mau ula kulari pi kambun syak. Kumno ki jingkular ke jong trai Jisu kambun syak. Ong kumno fitiap bun ki priu ki ong ublen sa ai nga ba kambun ke sepak ka po. Jisu kular kumne ong ba. Ngan ai pi kambun syak ka bamut ba un ai pi kata ka beneng. Un ai pi kata ka Jerusalem ke ba thamai. Un ai pi ka jing em ba bam jikot. Un ai pi ka jingsuk. Un ai pi ka jingkemen. Un ai pi kata ka buram ka jengo. Lambat o. Jiunom la jiunom. Ken mau ke jingkular ke jengo. Kambun sya un ai. Kambun sya. Iku meneng ong pi. Om dengin pantang ki jingker ku hakane ka dok ka bangin mat jingker ku. Ngi ban pan. Ini ban yok diang ro. Kita ki jingkular kambun sya ke jong prai Jesus Christ. Ka beneng. Ka hima ke jong prai. Iro itrai. Hallelujah. Kidon na pedeng jong pir. Pi pang pi shidom. Pi kwa bau belai. Un lek kambak aga dekat mat jong pi. Pi kwa bau belai un lek kambak aga jing em jong pi. Pi trang pi sliang. Pi de kwa bau belai lek kambak aga jing em ke jong pi. Kumno tran lek kambak. Kumno belai un lek kambak aga jing em jong pi. Pek kumne. Lalu na pri pang masitom. Nalai kilong kapa ni kilong kami ki kon samla kan thai rang ke hap ki bare. Lalu pidon na pedeng ke jingpang ke jingstop. Pi kwa ublen lek kambak ke jingem jong pi. Noong pi kumne. Wan hau Jisu. Pan map swai ki pop jong pi. Pediang ke senam Jisu. Ya suk shua bat ublai. Rai kot jingmon. Wat lek pop show. Wat im syu akalenti jong soitan. Wat kata syu ia ka kuri jong soitan. Wat ko ngo syu ia ka jingku abrai ka dok. Ha pia suk wat ublai. Pan syuan ublai ka ne. Try map syuai ki pop jong. Sait yang ada ka senam jong. Pengkut yang ada ka senam jong. Ai bor yang ah. Kersian bor yang ah. Pensyai bor yang ah. Kabangalak ban syakriya meh. Ngalak ban kok ngok ban pensengau bahaya meh. Ngalak ban im kata kelenti ke jom meh. Ban kok ngok ikaman jom meh ban lek ikaman ke jom meh. Try Jisu ya rap yang ah. Pan syuan oblai kata. Ani pila pan kum kata oblai am. Kawan ha ka donut oblai. Ani lawan ha ka donut ke jom try. Try sengau bah. Dang syuang bah. Ngalamap iki pop jompi. Ki jingpang jing step at the conmet jompi. Kila padiam. Tang syuang Jisu ngalamap yang ban yai. Ki jingpang jing step kila padiam. Ngait ya kan. Ngait ikan pinyu ika buram jomplai. Kai baji Allah saros. Kitip dia. Toi puli kata. Adona pering dan Bible. Puli lang bat nga. Naga gospel jong Yohanes katway kalanong kadakat ka basaw po. Sngap ikintin ba ong kumne. U Jisu uong haka. Ngam siyam laong hapa. Lada pangeg panyo iya ka burom jong ublay. Bun ki ong ulas mau utung teh ulas soros. Ong ko kenrat uladon na sauski. Me ong weng no itu mau. Di mentalos mau utung teh. Tu Jisu ong kumne. Hatong am siyam ong ifa. Lada pangit. Lada pangit. Panyo ika burom jong ublay. Andi kelangit. Iweng yung mau. Jisu khot udah kekerteng. Umi na lumjing dam. La penimpat i. Tadon dam ke bamla oblay. Nga ong ipi. Ando Jisu ong ipi.
ngala map eki pop jompi ngala sait ngala pengkut efi u Kristu don ga GM jompi la thau thmai efi la penkha arsin efi pila pediang ga jingkha ka ba ar na oblai kata ka jingkha ka ba kanjaman sim kat kom ka ktien joblai kat kom ka mon joblai ki jingpang ki jingstom ki kenriahi ki phet yapi nafi pini iga kamba joblai ublen le kamba ka jim jompi te bun sin ngi ki breu kala bamot ngim tre ban kala bamot phai shublai ngim tre ban phai shublai bang shitam ki shukot ablai pen khia yanga blai penang yanga tak kata ki pan blai kim tre ban kala bamot kim tre ban pan ma be ki pop joki haba kim khia ki ong ublai kun tai tenga ublai mi osnyo jing tuai joki umbi ban kena ublai kum ta ublai long babaha ublai long bahak ublai long bayo osnyo ublai kan tai refi ublai isi refi ublai ikin jing refi ubadap de gajing ie badap de gajing sing sungai dei mangihi kan kena ia la dei mangihi ki bamnang dei mangihi ki bamnang ku meneng ong pi pidon gajing pang gajing sto pi kwa oblin le kamba gajing em jopi ting ong pi le kum ne kala bangun pan ma pe ki pop jopi yesus ba oblai wat le pop shu anda jisu la map ifi anda pilih asuk bat kai baji ola seros kumno kentin jisu kuran lada pangai pani ika buram ke joblai shisha ki ngai bat ublai upan ika buram jom ke bakrau berkat pi ubreu hagajing berkat jing iki breu la utung Henry Kola seros Mino Wan na ong pi Jisu ong pi ngala map egi pop jopi ngala sai pi ngala pengko jopi amenta ngada tau temai pi ke jingpang ke sistem ngala padiap pi igi kamba joblai ublai let ke jm ke jopi tang sungai tang banyai ublai bakran ika jimpen kia upha ka ketin pinyok pediang ka jimpen kia ikambang ke joblai ya ro itrai haleluya kene ka kubor kene ka por ngawan roh bersama pedang jopi ngai ublen ker khoi fi ublen pendap pedi ka jingker khu lang ba ne ka ketin ke jemu hagane ka por ka kenta shwa bangan syok aku bantuai mata jompi ki basya skor ke biyo sngau ini ke khubor ke jom trai to ni duai trai jisu yarap lam ki long pa ki long kami ki khon samla basya skor ke biyo sngau de ke khubor ke jom me kar khui ki blai jonga bakin yok pediang ablai bakin yok diang ko trai ke jingker khu na me bakin yok mat ike jing bha ke jom me bakin yok mat ke jing isna ke jom he kamba ke jom he ablai kedang yai jia ke jing em ke jom ke kini igi kamba krau ke jom he mele ke jing em ke jom ke trai jisu ha me nga id na me blai nga pan ke paro kertem jisu amen yero itrai hallelujah ublen ker khoi fi in se kendo Hawi pat kapor anda utrai ai ki kubor dan wan man sam hapedeng jopi nam da kaburam joblai amen